Kesengi ke basis pak pra. Ha ke kerteng wa ukun si bakut. Amen. Kutra Jisu tu pensle ingi do mensi bakut jong mi. Ka siti siki roman kelenong ke bakat lai. Man la ubriu tu un pen hapo hakibor bahalor. Naba omdei ke bor ke bananu nanu hanrei ke bana ublei. Bat kitu kibadan yaka kilong kibalabu ublei. Ti kumta utu ubayang persya ya kibor bahalor uyang persya ya kajingbu ublei. Bat kitu kibayang persya kinyo kajing penrem halor la dehi. Kinong sensyar kim penting haba ubri ule bha. Henrei tang haba ule sniu. Pikwa ban om khau ya ubadan kabor. Tile bha ken. Bat pinyo kajing ero. Namar uni ulong usyakri ublei. Na kabenta kajing bha jong pi. Henry la da pile sniu tu khau simra kaya kwai lam ulong usakri jong ublei ban penhiari ke put bitar jong u halor nong le sniu. Kumta pide ban ko ngu tang ban lat saja. Henry namar ba ke kentu ke jingatip lemru. Nakani ke juk ke dau pide ban siu khajna namar kibor bahalor kilong kimentri ublei. Kibadai ban pej ya kani ke ai. To ai kibriu baro ya ke badai ban ai. Ya ki khajna uta ban yo khajna. Ya ka krong ho badai ban yo eka. Ya ka buram ber ke jingting buram. Ha kitu ki badawa ban yo. Wat kitram ai hanu lait tang ban ya iet mar keliang. Uta ba iet ya la para briu ula pendep ya ka an. Ya ki hukum menam klim menam peniap menam tu menam ikwa. Bat ya kanu ke weipat ke hukum lakan tup lang ha kani ke jingong. Men iet ya la para briu kumba ya la di. Kajing iet kam jile sniu ya la para briu. Namar kata kajing iet kalong kajing pendep ya ka an. Sa kanipan pitip kajuk kalong kabakum no. Lapoi menta kaya bapin kendit no na kabayo tia. Naba menta kajing pen emingi ke kamjan. Banye kaba habang ilap diang ya kajinget. Kamiet kalanang lait kesengi kalanang jan. Tunginya bret no ikikam jong kajing dom nginya kieng atiar da kajing syai. Tunginya ya don akor kumensengi. Om da kajing ya hala ba kajing buat tanglang. Om da kikam si bat kajing le auria. Om da kajing ya kajia bat kajing ya pihun. Henrei tu pong do Jisu Kris. Bat wat aili setia ya kajing throw jong kado. Kaktien jong utrai. Ngis ngongo ya ublei. Haki dekat ki bah ningkong hadu bah nyau. Kekeren singi spang kajing kongo ya ki bor sensyar ya kinong sensyar. Kerkum kaktien jong ublei ladang ipej haka Proverbs lane haka kitab Hawar kelenong ka bafra dukat bakat san kumju kitab jing start lenong ban riu dukat baningkong hadu bakat lai. Nyu iba dei ublei babu ikinong sensyar ka bor sensyar ka authority ka wan na ublei. Ba nak ta kada haba makiki le ka badai ngidon kamban ko ngu ngidon kamban buram ngidon kamban ya ha kata ka makiki lapen bena kilapen kre bana ka benta ka jing bhalang jungi bana ka benta jing bhalang ka imlang salang hebro ka wei. Hakaju kal komru kani ke kamram ban siu khajna ke kamram ban siu khajna ban namle klub kata kade ke sibenta jong ka bajinga dei ke imlang salang ka jinga dei kinong sensyar ba mangingi don kamban pendap kum ki kristan ngim dei ban ya ken riang kum ki kristan ngim dei ban kitram ai henrei ban ya ban kit tang ka wei karam kata kade ka ram jong ka jing e bangin e i wei pa ipat bangin buram i wei pat. Kumno la da kinong sensyar ki wan ra ki an ki persya ka long brio man brio na ki persya ka hok ya ka jing em jung brio. Ya kum kita ki an ngidon ka hok ngidon ka benta om dei tang kata ngidon ka kamram ru ban yeng persya kum kita ki an ha ka rukom ka badai pan. Ngidon kam om da ka jing sniu hanrei ban yeng persya kita ki an ki ba kata ya ka hok long brio man brio ha ka rukom badai ban yeng persya ki bor sensyaru ha ka rukom badai da karukom badai klem ka jingele sniu la ne klem da ka bay kata wangi om violence en lay da ka lenti ka badai ban wan ra badai ki an ki bathamai la ne ki an ki ba bha ki ban tay ka long brio man brio kani ka dei ka way ka kamram ka ba mangingi don kam ban le kam tam kum ka balang but
kum ka balang ha oi ngi lani kum ki pa jong ublei ngi ko ngu ikinong sensyar hendai ngi deban kan mau kham kar pang maka jing ko ngu baning kong jingi ka dei ya ublei ulong halor baro nak ta ka daw lo da kinong sensyar ki le ki ba persya ka sandur jong ublei persya ka hok long brio man brio persya ka jing im jong ublei ngi don kam ban yeng na ka benta ka jing shisha na ka benta ka jing shisha kadukot bafra terter Paulus ong wat kit ram hanu nuru hendai tang kawai kade bar ngin kit ram kata kade bengin ya mar keliang bar kajing kalong kajing pendap ya ka namar boleh Paulus ong ba ya ki hukum baro jong ublei wat peniap wat kelu wat tem wat kumta terter kita baro khoi la punsong rem ha ka an jong kajing ladang ya ki wei nginum le sneu ladang ya ki wei nginum peniap ladang ya ki wei nginum ikwa ka jong ki wei pat bat kumta terter nak kata kada ong kajing kalong kajing pendap ya kaan kajing kalong kajing pendap ya kaan namar balai kajing kamle sniu ya lau para nak kata kada kajing kalong kajing pendap pura ya kaan barok kawai haka hukum jung ublei haka bedai bat kibriu bakum jul ka hukum jung ublei ka bedai bat ublei kani barok hot ka song nong rem ha kajing ka song nong rem ha kajing jung ya ublei ba ka ju ko kom ka jing jing kibriu ladang kibriu ro ngin sa ko ngo kita bar khoi nginum le sniu kina kata kada automatically ka bamut ngila pendap ngila rakhe bhai ka an ha ka ju ko kom ladang yo ublei ngin sa ko ngo ikitien jung ngin sa mani tang ngin sa rikho je ka singi jung ngin ya ja klenti jung ta kada ka jing ka long ka jing pendap an habaro arliang ha ka jing dei bar ublei ba kum ju ha ka jing dei bar ubriu kam ta me ka jing dei jung ublei bar ublei upet ya ka donut jungap jung phi ompet ka nongila ban ai ne ka nongila ban le andrei upet ha ka donut jungap jung phi ka don na ta ka daw ni don kam ban don ka ni ka jing ban yo ublei ba kum ju ya ki para breu ka jing ka dei shisha ka jing pendap ya ka an baro ka wei ni khot ba khat wei ba buat pa de Paulus ukuntu yang ngi wei pe wei bengin long ki ba scam lamar balai kata ka ba jing pen ka bala kular hangi menta kala nang jan su ngi la ap khmi lenti su ka jing pen jung blai ka jing pen dap jung blai ka jing kular kala jan su na ta ka daw ngi de ban long su ki ba kham sirham ban kiana ki jing bra snio baro bat ban ya ja lenti jung ka jing shai om ban ya ka jing tum hande ban ya ka jing shai om ban chi yo thia sa andre ban khena ka jing yo thia sa ka jing kindet ban riu ban kum ki pat kum ki khon ba la jet jong blai ha du khat ba khat sao ong tu phong do Chris Jisu but what I satya ke jing throw jong ka do yang ni la khat ban phong do Chris Jisu ba Chris Jisu un long hangi wei pe wei ka le ka ya ka yang ka tien ka thle ka kam ka jam ba mangi baro khai ni long ka ba pau sabar ka ban mi be do Jisu Chris ni don kam ban phong do Chris Jisu am ban ai li ya ka jing throw ka jong ka met jingi ne jong ka do jingi wei pe wei kadi ka jingale ko han ka para ba iet nak benta jing iwei pe wei hanrei kani ka jingale ngi don kam ban ya namar balai ujisu la jiet ya kani kalenti nak benta jingi ma u la job eke baro khaj la pen job wala pen du thiaw ya ka jing shar jong ka pop ha ka met jong u nak kata ka daw kani ka plila ro yang iwei pe wei bangi la ban job ikini ka jingale persha ha ka met jingi ha ka do jingi da ka bor jung mun sim mo battery kam halo hapo jungi wei pe wei ngin job ha ka do e ki jingale persha jong ka do jong ka jing em jungi namar balai u jisu la pen kentang e kani kamet jungi da ka ba ma u wan balong kum ubriu kha kum ubriu ya kum ubriu ba ka ba khadu u syayap bar umi pat kata kala pen kentang e kamet jungi wei pe wei ba mangiru ngila ban le ha ka ju kom ban IT la ki jong ki met na ka benta ka hima jong ublei nak benta ban pun kam ban pun buram ya ublei ni duai bo ublei un ai bo de ngi bingin la on long bas cara ya la jong in da la on phong bor bo do Christ Jesu ani ro yo Jesus Christ junom amen wa bnei to ai ba ka jinge ka mela ai ngi ha ku jong mi Jesus Christ un men jungi ba ka ding zo ka jinge ka wala pun raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jingkat man balakar ku nak menta ka jingwan ka hima jome to ai ba ka jingai ai jome kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio
na syapo bad ya kejing tha baro kejing kemil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong kejing senior ka buram jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kejing jong ke jubili kan karsiu biang hangi ki pilgrim jong kejing kermen ya kejing terang nak menta kispa beneng to ai ba kani kejing kan pensaprian ya kejing kemen ba kejing sok jong nong penem jongi syas setelah ka pertai syami ublai jongi ubala kerku junam kan dong ka buram bar kejing ro si junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemariang rap jengi Kristan tuduai na kumta jengi